ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Sorkar jala lingba Dr. Shakil P. Ahmed, Chief Secretary, haka no pai singi jong ka khatnyo tre ujilio arja arpunrio, kala khot yakran ya kinoelam ka Giantia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association JCOMSWA, halor ka jingdawa pleno ya ka jingkhang ti daw yong. Kumban Shukro Boba Marshall SB Biam, President ka Association Ublay Ki daga Basyong Shah Thngan nadu ka sitre ujilleo arhaja arpunrio halat rambai dongwa East Jandales District ula syara no Shah Hospital haka janmit janga khanre tre ujilleo arhaja arpunrio. Labujili pat haka jaka jogba Marshall Biam dawba Jasper Tho udkhot ka Association. Habakran sigilat patay kubor uba overcome dekhar u Information Secretary ulaong. Baka Association kampat hun pura ya ka jengkran hakani kasngi, baka Association kan Bteng ya ka jengki. Ulaong baka Sorkar kalapadiang bantau ya ka committee banyatir halor ka small scale mining policy, bat ban pensange yau do yong bawan na syabar jella tarado bandawan u Justice BP Katakey ubala thong da ka Meghalaya High Court ban lum kai pot halor ka kamti do yong ha Meghalaya. Shushu ulaong baka Sorkar kala pensyai baka dot ka scheme yaki basyakta kabala tip bat kumjo banyakran bat ka Giantia Hills Autonomous District Council JHADC bantau da ka an halor umar po khando. The government kalapdiang bansna kaway ka committee. Up. Taba. Minta ngila dia JCOMSWA meeting baru Chief Secretary ka hikam kilong kumne. Ka government kalapdiang bansna kaway ka committee bat ka office jong DC is Giantia Hills bat rengkat bat ka association jongi halor ka phang ban draft ya ka small scale mining policy. Ka baar ka government kalapdiang ban pensange sipor ya udewyong bapoy nabar hadu ban dapoy u Chief Justice Katakey ag arpeda tarik branriu ajar riu. Ka balay halor ka scheme ka government kalapensya bakadon ka scheme kabala ka Sorkar kala ayu ya kibasyakta ka kerteng jong ka scheme ka day MEPRF hapok office jong u DC is Giantia Hills kabasaw ka government kalkular ban yakren bat ka JHADC halor ban sina da ka an ya umar pok kendeu cispa angin padhun namarki ladon ngaji yakren bak mungkin saya khot beng yangi ban kren hadin balawan uneu Chief Justice Katakey. Kejing yaki. Kat bom ngimpat hun ini ai Bteng mai. Mam tahu presiden ru dang don hapo hospital hapo kejing sumar. Oh kejing Shah Thngan ngimpat ya weng rai. Ngimpat ya keren roh. Kat bom kejing ai por nak lemesan. Ngin Shah Thngan ini hadu bandawan nu Chief Justice kumbang menta hangta kengin sa lak badrai menta tang gani hi lak ban persngiu ya ga jing Shah Thngan kan ya bet hadu balayo long basai mo ka jing yate dei ban pli yo do yong ni nagaling association tingi dan duma demand ban pli no yo do yong ban yo ban trei urit uria kumba menchua ya ga jing dawa jongi ki namar ki kimpat lak badrai yung hap up andalawan Chief Justice aku ndai teri namar ketua ki ayu ga ketua yang sispa hektar namar ini setengi urit uria ngimla ngim kot bor nak kata gadar ngim pidiang ga ngim yakot bor nak kata gadau ngi wan bandawa hang ne plino kumbare ong ki menekin sa draft mo ya ga ni small scale na benta jongi urit uria Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya